Ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 4. To sngap phi ki khun ïa ka jinghikai u kpa, bad to shahshkor ban tip ïa ka jingshemphang. Naba nga ai ha phi ïa ka jinghikai kaba bha, to wat ïeh noh noh ïa ka aiñ jong nga. Namar nga la long u khun ïa la u kpa, uba lung bad kumba marwei hi ha ka jingñiew ka kmie jong me. Te u la hikai ïa nga, bad u la ong ha nga, to ka dohnud jong me kan bat ïa ki ktien jong nga, sumar ïa ki hukum jong nga, bad to im. To pynïoh ïa ka jingstad, to pynïoh ïa ka jingshemphang. Wat klet ïa ka, lymne wat phai noh na ki ktien ka shyntur jong nga. Wat ïeh noh noh ïa ka, te kan ri khop ïa me. To ïeit ïa ka, te kan sumar ïa me. Ka jingstad ka long kaba kongsan. To ïoh te ïa ka jingstad. Bad da kiei kiei baroh kiba me don, to ïoh ïa ka jingshemphang. To kyntiew ïa ka, te ka ruh kan kyntiew ïa me. Kan wallam ïa me sha ka burom haba me pdiang ïa ka. Kan ai ka jingdeng ka jingaiei ïa ka khlieh jong me. Ïa ka pansngiat ka jingitynnad kan aiti ha me. To sngew ko khun bad to pdiang ïa ki jingong jong nga. Te ki snem ka jingim jong me kin long shibun. Nga la hikai ïa me ha ka lynti ka jingstad. Nga la ïalam ïa me ha ki lynti ka jingbeit. Haba me leit, ïa ki jingjam jong me yn ym pynkhim. Bad haba me mareh, men ym jynthut. To bat skhem ïa ka jinghikai, bad wat pyllait ïa ka. To sumar khop ïa ka, naba ka long ka jingim jong me. Wat leit sha ka lynti ïaid ki bymman, bad wat ïaid ha ka lynti ki riewsniew. To kiar na ka, wat ïaid ha ka, to phai noh na ka, te shu nang ïaid. Naba kin ym thiah lymda ki la leh sniew. Bad ka jingïohthiah jong ki ka la duh noh tad ynda ki la pynkyllon ïano ïano. Namar ki bam ïa u kpu ka jingbymman, bad ki dih ïa ka waiñ ka jingleh jubor. Hynrei ka lynti jong u bahok ka long kum ka jingshai kaba tyngshaiñ, kaba nang tyngshaiñ, nang tyngshaiñ, haduh kaba janai ka sngi. Ka lynti ki bymman ka long kum ka jingdum, kim tip haei ki jynthut. Ko khun, to shahshkor ïa ki ktien jong nga. To pyndem ïa la ka shkor ha ki jingong jong nga. Wat ai ba kin leit noh na ki khmat jong me. To sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki, bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. To ri khop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ka ki wan ki jingmih ka jingim. To buh noh na me ïa ka shyntur ba mutlop, bad ïa ki rmiang shyntur ba mutlop to buh noh sha jngai na me. To ki khmat jong me kin khmih shaba beit, bad ki irmat jong me to kin khmih beit sha shuwa jong me. To pynmadan ïa ka lynti ïaid ki kjat jong me, bad to ai ban pynskhem ïa ka lynti jong me baroh. Wat phai noh lymne sha kamon lymne sha kadiang, to pynkynriah ïa la ka kjat na kaba sniew.